Kaseng West Khasi Student Union kala ter ya ka sarkar MDA balai lam da ukon rat sangma da ka baong bagani ka sarkar kala thok la shukor ye ki pat ba ka jela ha ka jinge dei bat ka kampen be ya upu usam ha ba kren bat unong tho kubor uba disun president Jong Kaseng ulaong ba ka ni ka sarkar kam shem la le kat kum ka jinge kut kat kum ka jinge kren bat ki seng bhalang ki nong san cha shnong bat ki nong san shar hima Ulaong ba kani ka jingle jong ka sarkar kalay lamba kla ya ka jingsngau jong ki seng balang kinong sensasnong bat ki pa ba hakapor ba shong jingalang jong ka committee pen bet pot balakle da ba renikton lang do tongkhar ka jinga kren ka long do kumwei henry kumba ka long menta ka jingle ye soy MOU happening ukon rat lambat umentri rang ba jong ka asam hakma jong amit sha kamdon jinga de ai satia bat ka jinga kren lani ka jinga jingmut rengkat kinangilam ba pher nakaliang ka seng West Khasi Student Union Central Buri hakini kisni ni issue haba wede ka jingpen be yo pursam lang ba ka regional border committee kinai ke balade tate ka hakade ka border regional committee kalong ba ni na kalian kiseng malang ru ngiar don lang bani ai jingmut bani ai mesim kumno ban weng no ya kini kicing jom ki pai ba haki kaput per pat kabas ngolong kolong ba hakini isi dangshan kolong ba kala don kicing ya kendu jom ki arngut ki shimisar kata jom kamai kalia bola represent dari chimisar ba kontrak sangma pana kalian ka asam da chimisar minta iswa te habari ka te kalong ba jingsha kum ka jing ekran jing ajimut aka regional border committee kalong ba long positive aka jing ajimut ba jing ekran apa na kalian ka regional committee itu ki official kemudian na kalian ki legislative body ba na kalian ki executive official lawan ra ki point ki babiang ba banong ba ban penbait no ipulisam dan ba kata give and take policy Bat kejing ekran kilo bok kiba mentoy ba kejing sya kejing ekran jing ajibut na lem jungi kisem malang ngopla bas ngol ngok kalong ba katai ke MOU ke baki armut ki CM ya lik ban kilaya soy hakma dua amit sya kalong ba kalong mal kompong kami habat kejing ajibut jong barok lang da kisem balang bat kino sasnong syarhima ban ekran ba ke ke ba de ban ekran kalong ba makin pai ba kebadan nasional kaput kinwan baik berkin don baik apa ka jela megalia kin apa apa ka jela megalia Henry ke pas sakawai kalong ba gisuk ba kalong ba hagi sni so kia ba kalong ba kamal ya kamalang kuna kabom ka disputed area lapan hap pat syaka asam bareng ba kata ka lan ba usnem arjan khatwe hading sha hakane ke border committee ke bangi ke don lang Isya may keren ni kata ka arjar kan we. Apa dia penbaik dia putus sama ni ba. Baka baktak ka kisnong ki bahab hamalam ko nakin hamno sa kasam. Barni solongo hiru ya kene ka kam. Hakaba. Hajing siya kene ka regional border committee. Kadai baik committee fresh committee. Kabadang tamai bat ki keren baik ya ka bamenta ya ka president kalong ba ban weng no ekjing hapo dispute area leng ba kata ka give and take policy. But hakajing ekran jungi committee palam kmat dai ba redik kum chairman bat ki wik kinong mi kmat bat ki officer kum ju hakaba kajing ekran jungi kalong ba 80% kalong ba nakipai ba jong ki basah ki than kaput kalong ba ki kwa basah me kalia mereka masngolo kalong ba balai ya kejing ekran ji ajimut jungi ki klem sium bat ki siong ba ki balai penbaik kan dan suka jingkla pada kali yang jungi rugi daga ba syai kalong ba ila penpawa atu kan kejing penbaik put penbaik sam kan long baik ka banek scam lan ya kan don jingkla kalian jadi kinong lam kmat ya kan komiti kan syai ba in penkala politik sekali ka isu pada ke ba niyo ki ajimut nakini nong lam seng malang naki grassroots level lade naki nong yalam snong ki hima kalong baik ini bud baik tik ya kata
nam ta kalau we ka chung suk chung sain haki thain kapot te na kalian keseng ka bade ka ne kalong ba nila isai ba lembaga ni ka regional border committee kalong ba lembaga jing apo ka jing lam jong kora suma ni ba kila misguided kila lam bakla yang iki namilang sebalang yaki nong sisas nong yaki nong sisas sima maki kambut kat kum ka jing ekra bat kat kum ka jing ai jimut ai mesin kum no bas wen no yaki ni jing ki balane la san pus nem mata i kamla ban wen ho yaki jing sang ki ban ne ban yo kan kalat ban ya kren ban bet put bet sam no bat at ha pare ki at li ki jela ka me kala ka sam ka balong kat kum ka jing sneo jom pai ba hakar po ka riti sencha pai ba Henry kalong damar kampong but ya kan kamat ni kumba kila mis interpret da ukli du lane do nong lam ba jong ka sarkar MDA but ni haka bede bende nagaling sem balang pen pai shap pau shai ba itat kti ya kan ka jing lam bakla ka jing misinterpret da kinong mikmat jong ka jela haka bede ban baik il put usam hapo ka beri neutral hapo me khala hi bro ko we ngam berbadang